Hadian Meghalaya ke jingkular da ke jingtho na ke sarkar jela halor ke jingdawa ban snapan bahano ke surak dan dongpo lingba ke umdan se Sunapur Kyrwoh district ke khun ke Kong Bindas im kala Pyntian jingbam yala ke jong ke kmie kum kadak ban pynkut no ke jingaki shat thngan hadian shispa laipo kunta tamai ha ke janmiet jong ke khatwai tere ujelio arja arpusau ke Kong Bindas marwai kalawan se Shillong ha ke hinriu tere ujelio arja arpusau ban yaki da ke basyak thngan hakamat sekretariat ban dawa na ke sarkar ban penbahano ya ke te surok ha ke te sngi lapen kenriat no ekan nakmat sekretariat cha parking lot ke additional secretariat Shillong bat kala dan hang tei nadu ke por sibeje no phai sngi tat hadu ke ni ke janmiet ke bamenta Shwa kani ka rai ban sange no ka jingshah thngan kala don ka jing ekran ka bala ne siteng kenta hapeng usumbut menteri rangba ka jelau ba presiden tensong ringkat ki officer ka sarkar bat ka Kong Bindas lam kinoi lam seng bhalang ki riu rangba ka than umdan bat ki weipat ka jingmi na ka te ka jing ekran ka long ka jing ai jing kular da ka jing tho na ka liang ka sarkar sa ka te ka long kmi halor ka te ka surok ka bala lampat sakarai ban sange no ya ka te ka jing ki dawa jongka Kumban syukudau nak ni kijing yakhi ketika longkmi kala that madan yaki kular thok dagi riu sanhima ki ban nakapor syakapor ki bakular ban sedang penbahano ya ketika surok kawasan pukandai kilometer kham tam hagi por election kumbaladon ka mangtingka hendrai hakini kisngi lalap bakadang sakut tang hakajing terwa kani ku surok la dagi khatsan bat khandrius nam kala sha ishra bat kani ke jingwan yakhi ka Kong Bindas kala kringru ya ke jing ai jing kersan ki pajba nong song snong kham tam na ki than Kyrwoh district bat ka than umdan ki seng bhalang ki riu rangba bat ki seng sanhima ki badon hakalyang persha kabasa menta kalong bahato ka sarkar kan bat mo ya ka jingkular ka bakala airu da ka jingtho ban sna klo ya ka te ka surok ka bala kala long ka jing sngosi yo pajba ka than umdan na ki jingshah thok da ki post nam menta Kong keburam ki kambul le ha ka banang kong ngapan pau ka jing sngu ka bakrau yaw blai ha ka bola yalam yanga ha ka jing ye lanti ka jonga nadu ka khatsa tarik jong banai bala dep nai me hadu ka ni gasni ka bamanta ka dei gasni jong ka jing job ka jonga ha ka jing ye le rengkat ka jing Christian do bat met bat men sem ka jong pi yanga ha ki ne ki khniat sni ki bala dep no nga ai ka jing khoblei ka ba kerpang ya pi wei ki ba ai ka jing Christian ka barat ba hak kam ki jam ki jonga bat ngapan pauru ka jing sngawu ka ba krau ya ka seng HYC ka ba penbit penbiang ya ka jaka thia ka jaka sa ka jaka shong ka jonga khoblei shibun kinong yalam jong ka HYC ki balaya rap yanga ya ki jing dan kam jonga ban penbiang hakiliang baro ublay nang karku ya kaseng gajong pi bapinang roy sya perang bapinang la banyakit ya ba ya kalengkor yang ki para khasi para do para senam bat kumjoro nga ai gajing kublay ka bakarpang ya ka hito ka balaya rap ya ki jing don kam ki jonga hagi babun bat kumjoro ka kop nang ta ki RBYF ngamla ban najer kerteng baro ki seng ki jong pis ngau ba map yanga ngamla banjer kerteng iki dia ka ka banga ngakwa banong pi kublei shibun ublei un kerku ye pi ba pinang la ban trei ha ka imlang ka salang ha po ka snong bat ka than ka dong ka jungi ha ka ri bat ka jet ka benriu ka jungi baro ka wei dia ka ne ka por ashwa bangin poi ki wei ki benta ban yakren ngas ngau ba ban pentip syapi bana ka liang jong minister uba presiden tensong ula ai yangi ya ka jing dan kam bat ka jing dawa ka jongi kat kum ka jing kwa ka jonga kat kum ka jing dawa ka jonga uba presiden uklam da pen ruam baro ki jing dawa jonga ula ai kane ka dei ka jing kerku ka jong oblei na ka benta ka jing yam ka jonga ha ka ba ki nong yalam jong ka jela ka bai ka jongi kilapan sneu ya ka jing kerpat ka jonga kum ka kentei kum ka long kami ka bomdan nei ka bomdan ukhiu jahayeng badan ukhiu jahayeng ke breu enrei ngapen pau ka jing snongo yaw blei bola don rengkat banga leng ba ki jing duai ki bari ki jonga lembat ki jing Christian ki jong pi ki jing duai jong pi wei pai wei ha ka ba ki nong yalam ki jongi kilapan snap ya kata ka jing kerpat ke jonga ki jing dawa ki jonga Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam da ki mar bam don ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya